Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi ka henyo trap youth council ribhoi sepngi kala sngokhia halor ka jingthmu ban pentrai kam lingba ka banya ai bat yashim jaka kelyang bat ka asam yo babon na kishnong hari bhoi sepngi ki bahab ha ka hima nongspung kin lejno sha ka jilla asam namar ba ka khandau ka siap ka dai jong ka jilla meghalaya kat ba ki babon ki nong shnong ki dai na ki wei ki jaj ben reu na ka jilla asam Minta ka sengi ka sautri gubernai nailar arajar arpuwei u presiden jong ka HYC ribhoi sepngi u samla Alfred Lingdo ula ong bakat kum ki kot kisla baro kishnong hakatai ka khaput ki hab ha ka jingpet jong ka hima nongspung nadu handai hentai hanrai kat badang mi kisngi ka asam ka persang banwan kentor put da ka bathe da ki kampen roy bat kani ka bo jingma la da pentrai kam da ka ya ai bat yashim ha ka jingi penbait put penbait hapdeng ka Asam bat ka Meghalaya. Ngina kaliang ka New Trap Youth Council request ni ngi snu ban penpau syaka sarkar jilla ka chmi adin bangili ba hapdeng ka jing wa ban penbit put jong ki artli ki jilla Meghalaya chmi bat Asam abd bat ka ti give and take policy ngina kaliang ka seng request ni ka ba hapko ka jirang CNR di blok jirang konstitusi kejungi adin bangi lagi mahapo ka hari hoisat ni kejungi berandai hapo ka jirang CNR di blok ngi ba kani ka kamat kalong ka ka ba ngi artin bat ka bangi sngo ba iya kani ka polisi hato ia kini kisnong kiba hapo kahimanong sku kini kide kinong snong kiba dei na pegoi pat kichal benro ngismo pan penpau hangne ba ia kini kisnong hato pasarkar jela ka jumi kalapan kre ne yam ba ya kini kichal benro ki bamdei ki chat benru ni trap ki basong ki basa apo ka khandau ka siap ka jungi ba ki lapan tikna ni am ba ya kane ka khandau ka siap ba ngin niyo bet apo ka Meghalaya kumta na leng seng ni sungkya bangi ba ya kini ki chat benru abangi bi apo kisnong ki thau ki jongki ba kisong ki sa apo ka khandau ka siap ka jungi ka ba apo ka himanong spung hunrei ngi ba kini ki chat benreu na kariti ke pastor kulshor ke juki kaktin ke klik ke juki idei ki bana Asam te kumtangi na leng seng ni sngo ban pau por ma na kalian ka sarkar jila ka district council bat ka hima ilalong ready ni am ba kani ke jaka kaputa kabangi tip hadu mentam ni makadang dei bo kajelang kajungi tentang isno berpau bahkan kini ki pa nong sisnong hapo ka himanong spung ki ba kenthop nadu ka kapat gang maklapara halher rani bari akhoni jara new balakwa kini kisnong nitip ba kidang ki ba sisnong hapo ka apo pun usam jong ka himanong spung Henry habangi pet ya gariti grustur jongki ka culture jongki ayat kayang ke jongki ni ba ni dang akatin na kalen kesek dei namar katangi semua ba kani ka give and take policy atau kala ne am ban pentikna ba ia ka himanong spung bagi te ki pa ba no shisnong ki besong pasang de ba kami Meghalaya kan don apa bagi kita kita benru kindon apa jela Meghalaya gitu. Kumbangi tip mentah, ba hadis put area apa kajirang CNR blok jungi ngi ba apa le kajingnya kajaput apa kajela Meghalaya kang tang artli hendrai apa kajirang CNR apa kajirang CNR di blok kajungi ngi ba kadang hap dan kawe apa
kasnong apa utna te gani gade kabangi na kalian keseng i ba kada ndai tang gani ke sport area Henry ngi i ba hakini ki kundiat singi ba na kalian ke Sarkar Assam kila sedang penuan ban kentur pot da ka baki ai ya kila jingirap khamtam apa ka kani ka himan usku ki pai ba no susno kumbangi lai nyo jiar kateng ni kita kisno baki priang ya ki katok ne ki lat penroi lang ba Sarkar Assam ide ni ma kata ngina leng seng nisgo du mensim bat ngibu du gajingkeli hato ka Sarkar jela jungi na ka district council bat ka hima kila prepare ni em kila long ni em kiba la liwat ya ka evident ka bagiang na banta kita ki pa ba na susno jungi ha ko ka hima no sko